kabat betam ha ka perthai berkawai. Ya ka Jingtei ka Thymmai Jong ka District Session Court Jong ka West Giant Hills District lapli pat ba daunong bishar ba clear do lani Chief Justice Jong ka High Court ka Jala Meglaya u Justice Sanjeev Banerjee ha kasngi palai ha clear tirshi. Kamashwa u Sanjeev Banerjee u lapli pat ba ru ya umau sa kan mau ban pinpau ka Jingtei ya ka yeng ka Thymmai Jong ka District Session Court. Laya senran lang ya u do simbut menteri rangba ka Jala ba sniaw balang dhar. Kinong bishar Jong ka Meglaya High Court u Justice H.S. Thank you, but u Justice W. Dingdo. Haka jing ai jing krens nang Jong u. Unong bishar u bakli do u lapen pau ka jing long bakong san Jong ki District Session Court. Ki ban sa le ki benta ki bakong san haka banwan ra ki jing bishar ki bahok. Nado tenrai na lor bakin penduna shipon ru ka jing sateng Jong ki mungkot duma. Ya ka Jingtei ya ka nega yeng bishar lateh ka jaka ka bayar khatway pon iwe hendriu ar akar ka jinglut ka ba lai pho san klur pra pho khandai lak bat pra pho 8,000 tingka kani ka Jingtei ka don saw mala bat hinyo teli ki kamra bishar la ban ru hang ni ba ka jingdon ki mukot duma ha ka ni ka district kalong khandai spa hinyo pra teli.